phi baroh sa shisien pat ka miet ba sngewkmen ïa phi baroh. Mynta ka miet, nga ai khublei ïa phi baroh kito kiba peit bha ïa kane ka YouTube channel jong nga Bahdeng Dohtdong bad kito kiba pyrshah bha ïa ka YouTube channel jong nga Bahdeng Dohtdong. Te mynta ka miet ka dei ka jingpule kaba namar ba nga don sha shnong bad ki khun te ngi dang shu dep ban pynlong ïa ka jingduwai. Te mynta ka jingpule ka dei na ka kitab jong u Sirak, jong u Sirak naduh ka kitab, naduh ka lynnong kaba nyngkong. Te naduh ka ktien Lamphrang ruh ngan pule mo, hangne la thuh, la pynkylla sha ka ktien jong ngi te nga hap ban pynïohsngew ïa kane ka ktien Lamphrang naduh ba sdang. Ka kitab u Sirak, ka kitab Ecclesiasticus. Ka kitab u Sirak la ïoh kyrteng na u nongthoh jong ka u Jisu u khun u Sirak. Na ka lynnong ba 50, dkhot ba 27. Nyngkong eh imat la khot ïa kane ka dei naduh kane kaba la thoh ha kaba la thoh ïa la mention mo la pynpaw ïa ka kyrteng jong u Jisu. Nyngkong eh imat la khot ïa ka ka jingstad u khun u Sirak. Ki balang Grik bad Latin ki la pyndonkam shibun ïa kine ki kitab ha ki jinghikai ïa ka akor briew bad ha ki riti lehniam la jong. Te kumta la khot ïa ka Liber Ecclesiasticus, kaba mut ka kot balang. U nongthoh u la long u riewstad uba shong ha Jerusalem, namar ba u ïeit ïa ka aiñ, ïa ka templ bad ïa ka jingmane Blei. U la thoh ïa kane ka kot ban ring ïa la ki para ri, ban bat janai ïa la ka jingngeit bad ki dustur, hynrei da kaba duriap ïa ki kitab bakhuid bad ïa ka jingïathuh pateng. Ka kitab ka kynthup shibun ki jingsneng ba la buh lang ha la ka phang ka phang. Kum kine: ka ïing ka sem, u briew shimet, ka imlang sahlang, ka jingïalong lok, ka jingnang jingstad, ka jingkyrduh bad ka spah, ka aiñ, ka jingmane Blei, bad shibun kiwei pat ki kam kiba ïadei bad ki dustur jong kata ka por. Ïa ka kitab la thoh ha ka ktien Hebru kumba 200 snem shuwa u Khrist, SK mo. Nangta la pynkylla ïa ka sha ka ktien Grik hadien ka snem kaba 132 SK. Da u ksiew jong u nongthoh, une u nongpynkylla, u la thoh ruh ïa ka jingshemphang, ïa ka jinglamphrang kaba la ai jingtip shaphang ka kitab ïa u nongthoh bad ïa lade hi, bad ïa lade hi. Ka kitab ha ka ktien tynrai Hebru ka la jah bad naduh ka snem 1900 SK, ka mut hadien u Khrist. Ngi tip ïa kane ka kitab tang ha ki jingpynkylla ha ki ktien Grik bad Latin, hynrei ha ki snem 1896 haduh 1900, nangta ka snem 1931 bad bunsien naduh 1956 la lap ïa ki jingthoh kti barim kiba kynthup kumba ar bynta na ki lai bynta jong ka jingthoh tynrai Hebru. Kawei na kine ki jingthoh kti kaba na Masada ka long naduh shuwa ka juk Khristan. Naduh ba sdang ka Balang Katholik ka la ñiew ïa kane ka kitab kum kaba la pyrsad mynsiem da U Blei, wat la kam don ka Baibl Hebru. Wat lada kam don ha ka Baibl Hebru. Ka jinglamphrang kam long kaba pyrsad mynsiem, hynrei la buh lang ha ka Baibl namar ka long kaba rim kat ka kitab hi. Ym lah ban pynbynta thikna ïa ki kitab namar ka ktah bun than ki phang. Ka jingpynbha kyllum ka long kane. Ki lynnong ba nyngkong haduh 43 ki ktah ïa ka akor briew. Ki lynnong ba 44 haduh 50 ki don ka jingïaroh ïa ki riewshlur Israel bad ïa kito, ïa ki katto katne ki patriarch don sa ar tylli ki jingkyntu, kawei shaphang ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ka jingsngewnguh ïa U Blei, kawei pat ban ïoh ïa ka jingstad kaba shisha na ka lynnong ba 51. Ki ktien lamphrang u nongpynkylla. Bun ki jinghikai kiba khraw la ai ha ngi da ka aiñ, da ki nongïathuhlypa bad da kiwei pat kiba nadien jong ki. Bad na ka bynta kane ngi dei ban ïaroh ïa ka jinghikai jong ki ri Israel shaphang ka jingstad. Te ka long kaba donkam ban ym tang ki nongpule kiba dei ban ïoh jingshemphang, hynrei ba kiba ïeit jingnang jingstad ruh kin ïoh lad ban ïarap ïa kiwei pat da ka jingkren bad ka jingthoh. Kumta u Kparad jong nga u Jisu, ynda u la pynleit por bad duriap bha ïa ka aiñ, ïa ki nongïathuhlypa bad ïa kiwei pat ki kot jong ki kpa tymmen jong ngi, bad ynda u la ïoh jingtip kaba pura, u la ïoh jingkyrkhu, u la ïoh jingkyntu mynsiem ba un thoh ei ei shaphang ka jinghikai jong ka jingstad ha kane ka rukom. Kito kiba ïeit ïa ka jingnang jingstad da kaba tip shuh shuh sa ïa kane ruh kin nang kham roi ban im katkum ka aiñ. Ïa phi la kyntu namar kata ban pule thik pa thik da ka mon sngewbha, da ka mon babha bad da ka mynsiem kaba jynsur ïa kito ki jaka kiba yn dang don jingduna ha ki jingpynkylla. Wat la nga la leh bniah katno katno ruh, namar don ki ktien tynrai ha ka Hebru kiba ym don ktien kaba ïadei thik bad ba ïadei thik haba pynkylla sha kawei pat ka ktien. Ym tang katne, wat ka aiñ, ki nongïathuhlypa bad kiwei kiwei ki kot ruh kim da ïapher than na ki ktien tynrai. Nga la poi sha ri Egypt ha ka snem 38 jong ka jingsynshar u syiem Euergetes nyngkong. Mynba nga la don ha kata ka ri, nga la lap kawei ka kot kaba bud ïa kane ka kynthup. Kane ka kot ba bud ïa kane kaba kynthup ïa bun ki jinghikai kiba kordor jong ngi. Kaba ar, te kumta nga la sngew donkam ban aiti ïa lade ban pynkylla ïa kane ka kot biang pa biang. Nga la pynlut shibun ka por bad ka buit khnang ban ïoh pyndep bad ban pynmih ïa kane ka kot. Kumta ba kito kiba shong wir kylleng kylleng, lada ki kwah ban ïoh jingnang, kin dup pynbit ïa lade ban im katkum ka aiñ. Te na ka lynnong kaba nyngkong mo, kane ka ktien lamphrang ka la kut katto. Te mynta ka dei ka jingpule na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 30. Don kiba kylli mo, ba kylli shaphang ka kitab Sirak, haei ka don na ka Baibl jong ngi, kam don kumta kumta. Te hangne phi la ïohsngew ba nga la pynshai mynta ka sngi na ka ktien lamphrang bad mynta ngan pule na ka lynnong ba nyngkong. Ka jingïaroh ïa ka jingstad. Baroh ka jingstad ka wan na U Trai bad ka dei ka jong u junom. Ka mut long ka wan na U Blei hi mo, ka jingstad ka wan na U Blei hi. Ym dei kumba ngi hikai ki briew ba ngi la stad, ba ngi la stad, ba ngi la leit kyrdan katta, kyrdan katta. Hynrei phin ym lah hi ruh ban ïoh ïa ka kyrdan jingstad ka jong U Trai U Blei pat de. Namar kata ka jingstad kam thew ïa kaba ki briew ki ïakren ïa kata ka jingstad. Te hynrei ka jingstad ka dei kata keiñ kaba U Blei u ibit ïa uno uno u briew ban ah. Namar ba ha ka don lut ka jingshemphang, don ka jingïaishah, ka don ruh ka jingtipthuh ïa kiei kiei kiba ym lah mano mano ban shemphang. Te hangne baroh ka jingstad ka wan na U Trai, ka mut na U Blei mo, na U Trai U Blei, bad ka dei ka jong u junom. Ïa u shyiap ka duriaw, ïa ki jingjaw slap, bad ïa ki sngi jong ka bymjukut, uei uba lah ban ñiew? Ïa ka kynjang jong ka sahit bneng, ïa ki kynjang jong ka sahit, ïa ka pangkiang jong ka khyndew, ïa ka jingjylliew bad ïa ka jingstad, uei uba lah ban thew? La thaw ïa ka jingstad shuwa kiei kiei baroh. Ka jingshemphang bastad ka la don naduh bymjukut. Hano la pynpaw ïa ka tynrai jong ka jingstad? Ïa ki buit stad jong ka mano ba tip? Don tang uwei uba stad, ïa uba dei ban tieng burom shibun, uba shong halor ka khet jong u. U Trai hi u la thaw ïa ka jingstad. U la ïohi ïa ka, u la ai bynta ïa ka, bad u la theh pyndap ïa ka ha ki kam jong u baroh. Ka shong ha ki briew baroh katkum ka jingai jong u, bad u la ai ïa ka ha kito kiba ïeit ïa u. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka burom bad ka jingshadkmen, ka jingsuk bad ka pansngiat jong ka jingkmen. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka pynkmen ïa ka dohnud, bad ka ai jingsngewsuk, ka jinghun mynsiem, bad ka jingim kaba jlan. Uba tieng burom ïa U Trai un kut bha, ha ka sngi jingïap ïa u yn sa kyrkhu. Ban tieng burom ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingstad. Ïa ka la thaw bad kiba ngeit naduh kpoh jong ka kmie. Ka la seng ka nongrim kaba neh junom hapdeng ki briew, bad kan shong, kan snoh khak bad ki khun ki ksiew jong ki. Ban tieng burom ïa U Trai ka long ka jingpura jong ka jingstad. Ka pyndap shoiñ ïa ki briew da ki soh jong ka. Ka pyndap ïa ka ïing jong ki baroh kawei da ki spah kiba ki kwah, bad ïa ki thiar da ki soh jong ka. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka pansngiat jong ka jingstad. Ka pynroi ïa ka jingsuk bad ka jingkoit jingkhiah. U Trai u peit ïa ka bad u la sam bynta ïa ka, u la theh sei ka jingnang bad ka jingtip thuh. Bad u la kyntiew burom ïa kito kiba bat skhem ïa ka. Ban tieng burom ïa U Trai ka long u thied jong ka jingstad, bad ki tnat jong ka ki long ka jingim kaba jlan. Ka jingdom shla u riewbymman kam lah ban pynksan ïa u, namar ka jingingkhong jong u kan pynnoh ïa u sha ka jingjot. U briew uba ïaishah un ïaishah haduh ka khyllipmat kaba biang. Nangta ka jingkmen jong u kan sa kyrsoi. Un tyngkai ïa la ki ktien haduh ka khyllipmat kaba dei. Nangta bun ki rmiang shyntur kin ïalap ïa ka jingsian buit jong u. Ha ki ïing kynshew jong ka jingstad don ki jingong kiba shongnia. Hynrei ïa ka jingtip Blei u nongpap u ijli. Lada phi kwah ïa ka jingstad, to rakhe ïa ki hukum, bad U Trai un sa ai ïa ka ha phi. Ka jingshemphang ïa U Trai ka long ka jingstad bad ka jinghikai, bad ma u u sngewbha ïa ka jingïaineh bad ïa ka jingjemnud. Wat ju lyndet ïa ka jingtieng burom ïa U Trai, wat leit sha u da ka jingmut kaba arsartap. Wat long u riew arsap ha khmat ki briew, bad to da phikir ïa la ki rmiang shyntur. Wat ju pynkhraw ïa lade ïoh phi kyllon, bad hangta yn wan pynban ka jingjah burom halor lade. U Trai un sa pynpaw ïa ki kam barieh jong phi, bad un sa pynlehraiñ ïa phi ha khmat ki briew. Namar ba phim don satia ka jingtieng burom ïa U Trai, bad ba phi don ka dohnud kaba sianti sniew. Kane ka jutang jong U Blei, kane ka ktien jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te mynta haba phi ïohsngew da lade, da la ki jong ki shkor, haba phi peit kane ka YouTube channel jong nga, phi peit kane ka video jong nga, to pyrshang, lada phi don, pyrshang ban pule. Khyndiat pa khyndiat, sa pyrkhat pat shibun. Ka lah kaba phi pule khyndiat pyrkhat pat shibun, ka lah ba phi pule khyndiat, hynrei phi ïoh jingtip pat shibun. Ban ïa kaba pule shibun pat, hynrei tang khyndiat ruh khlem ngam ha ka jingmut jingpyrkhat. Te dei na kata ka daw haba ngi pule ïa ka Baibl, ngi sngewthuh ba kumno ngi ïoh jingmyntoi. Ba dei na kata ka daw ba bunsien hi nga ju kren pharshi mo. Nga ong ba nga khlem pule ïa ka Baibl ba ngan hok. Hynrei nga pule ka Baibl ban stad. Te don teng teng kiba dom mo. Namar ka mut ba tang pule, tang ba la pule Baibl, ka mut la hok. Hynrei nga pule ka Baibl long thik kum ka jinghikai ruh ïa ki bym pat ju ïohsngew, bad ïa ki bym pat ju ïohi, bad ïa ki bym pat ju ïoh ktah hi ruh ïa ka Baibl. Te hynrei da kaba ki peit bad kan don ha ki ïa kata ka jingkwah jong ki ban ïoh lane ban thied lane ban ïoh bynta lem ban sngap halor jong kata ka phang. Te dei na kata ka daw ba ha ka kitab, kane ka kitab u Sirak, ka dei kaba donkam bha. Namar ba ki briew jong ngi hi baroh, ngan ong ïa phi, ki dei kiba kong u aiñ bha, bad ki dei ruh ki briew kiba shisur shidur bad kiba pale jingmut. Hynrei da ka jingshah ïalam bakla kaba bun ïa ki pasoh lane kita ki jinghikai kiba ngi dei ban ïoh, ngim shym la ïoh. Ba dei na kata ka daw la pynkyllaiñ da kaei kaei pat ka jingshah ïalam bakla, ba mih bun kita ki aiñ balang kiba haduh ba ka jaitbynriew jong ngi ba shi ïing shi sem ruh ngi ïa pait ïa pra, ngi ïa shun tang na ka bynta jong ka balang. Namar don na pdeng jong ki dkhot jong ka longïing longsem jong ngi ba dei jong i Mei Rit, i Mei Deng, i Mei Heh, i Mei Duh, ka mut la ka jong ka jong ka balang. Te hangta ka mut ki la pharia ïa kata ka rukom leh, rukom kam, rukom im, ka dustur ka jong ngi, la pharia pat ïa ngi da kita ki aiñ balang bapher bapher mo. Bym bit ban leit jingïaseng bad kito, namar ngi long la ka jong ka balang. Bym bit ban leit shato, namar balei ka balang kam shah, kam bit. Lada phi leh pyrshah ngin suspend ïa phi, ngin ot balang ïa phi. Te ka mut kine ki dei kiei kiei kiba la pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngam lah ban ong beit ba ngan khlem kren ïa kaei kaba nga ïohi bad ïa ka jingshisha baroh. Te dei na kata ka daw ba nga hap hi ban kren. Te kaba ar ka long beit ba balei ba la khang ïa kito ki briew jong ngi kiba dei na ki kynhun balang bapher bapher, ba tang ba kren kito ki nongïalam balang ka long kaba dei. Hynrei kim shym la kren pat ïa kaei kaba la thoh ka Baibl, namar ha ka Baibl khlem thoh ïa kano kano ka balang. Khlem thoh ïa kano kano ka balang. Hynrei namar ba wat U Trai Jisu Khrist u ong ar tylli ki hima, bad kawei pat kam dei hima. Te ka mut phi hap ban sngewthuh bha mo. Phi hap ban sngewthuh bha. Ar tylli ki hima kiba nga ngi ijli. Bad kawei pat kam dei ka hima. Ka mut kata kawei pat kaba ym dei ka hima, u ong ba kita ki trai shnong Shikem mo, kiba bieit tasam bad kiba ngeit bieit, kiba mutlop bad ki briew ki bym don hi ruh kano kano ka jingshemphang. Dei na kata ka daw ba da nga pyrkhat bha ïa kaei kaba la thoh baroh, ka long thik kumba kane ka jaka. Ka mut da ong ki mynriewspah, da ong kito ki nongïalam balang, ki phadar, ki pastor, wat ïa kaei kaei kaba ym don jingmyntoi ruh, ka mut ka long beit. Hynrei lada kren ki riew paidbah, wat lada u kren ïa ka jingshisha ne, u bym dei na kano kano ka balang, ka mut la pynkyllut ïa ki khmat, ïa ki shkor jong ki, la pynmatlah ïa ki khmat jong ki. Ki ong beit bym dei, bym sngewthuh, bym shemphang, bym sngewthuh sngewthaw. Te haba kaei pat de kaba phi la ïohi pleng ba baroh shi katta ïa ka jingleh ka jingkam jong ki, bad ïa ka jingleh ka jingkam ha kane ka jylla, ïa kaei ka saiñdur, ïa kaei ka jingpynbha jong kine ki briew ba stad mo ba don ha kane ka jylla, kaei pat kata ka jingkylla kaba phi la ïohi? Shu sah beit ha ka jingbabe. Shu sah beit ha ka jingbabe. Kam don kata ka jingdon jingkyrmen ba ngin ïoh ïa kaba bha. Ngi shu sah beit ha ka jingbabe. Sa katno ki sngi, sa katno ki snem, sa katno ka por kaba dang bam ïa kaei kaba ngi pyrkhat ban ïoh ïa kata ka jingkylla. Ka long tang ha ka rngai jingphohsniew. Dei na kata ka daw ba don kiba kynthoh, kiba pyrshah ïa kane, bad ka pule Baibl, hane bad ka timsih. Don ka por nga ong ïa phi ïa kiei kiei baroh kum ha u briew. Namar haba ngi dei tang u briew, ka jingduna ba bun ngi don. Hynrei ïa kaba ngi dei ban pynpaw, ngi hap ban pynpaw beit. Kata haba phi sngew ïahap, phi lah ban subscribe, ban like, ban share, hynrei bym sngew ïahap, haba phi long pyrshah, te kumno phin sa subscribe, kumno pat de phin ïa snoh lang hangta haba phim sngew ïahap? Te hynrei haba phim sngew ïahap, to kiar noh ïa lade kein. Sngewthuh. Kiar noh ïa lade. Haba kita kiba sngew ïahap pat, balei ki peit? Namar ka pynmyntoi ïa ki. Te kaei kaba pynlong ïa nga mynta mo, peit ka lip sa ka lait. Te ka lip sa ka lait. Shane sha shnong jong ngi ngan ong ïa phi ba kumne beit. Ka lait sha nongkyndong em, kumne. Peit ïa kaei ka jingshah leh sha ki nongkyndong, sha shnong, shane nongkyndong. Tang mynta ngan ong ïa phi la lai sien saw sien ka la lip ka lait. Dei na kata ka daw ba ban pyllait video ruh hap ban leh kumne mo. Shiphang la lip, shiphang la meh, shiphang la lip, shiphang la meh. Te kam don jingpher. Hynrei namar ba leh hi ki briew kiba don ha ka bor, ba leh hi ki briew kiba khraw bor, ym ju lei lei. Hap hun beit. Phi hap ban hun beit, ym ju lei lei. Tang ba ngi namar ba ngi dang bieit, namar ba ngim sngewthuh, namar ba matlah ki khmat, namar ba kyllut ki shkor, te ka mut nga pat de nga ïai kren shi ïai kren na ka video. Lah kita kiba pynbieit ïa phi ban pynmatlah ïa ki khmat jong phi, ne ban pynkyllut ïa ki shkor jong phi ne, lah ma nga uba pynpeit ïa ki khmat jong phi, lah ma nga uba pynïohsngew ïa ki shkor jong phi, namar ba phi la kyllut ne. Namar ba kumne ka synshar ka khadar, kumne hi ruh ka imlang sahlang, kumne hi ruh kata ka jinghikai ïa ngi ban ngeit, long thik kum kata, long thik kum utu u ki langbrot mo, ki kynhun langbrot. Na pdeng jong ki kynhun langbrot, kumba ngi ïa ri shane sha shnong bun mynshuwa, te nga ïohi bha. Kine ki langbrot u don uwei u kapten. Uto u kapten ka mut u dei uba heh reng bha. Ka mut ynda la ker kper ruh, ka mut u leit peit na katu ka jaka ba kham synjor, ka mut u ai phrut teng teng u noh shuwa ïa lade thiaw, ka mut kitu kiba nadien ki ai beit thiaw, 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 da dei ha riat ruh la ïap lang baroh. Long kumtu. Te ngi pat de ngi long thik kum kitu ki kynhun langbrot. Uta uba hikai ïa ngi u la hikai biang biang bit bit. Ha por corona u ai beit thiaw ha riat. Thiaw ha riat. Kham don mano mano ruh ba lah ban shemphang, ba lah ban peiphang aïu kane bad shano kan ïalam. Ym don mano mano ba shemphang. Tang kita kiba ngeit skhem ha U Blei, tang kita kim don jingtieng, jingsyier, jingma, jingmynsaw ei ei. Hynrei ïa kito kiba ngeit ïa kito ki jingthaw stad jong ki briew, ïa kito hi la matlah, la kyllut ki shkor, haduh mynta hi ruh nang phohsniew sah. Dei na kata ka daw ba nga hap ban kren mo, ba don teng teng lei kiba dang ong ruh kumne. Ynda la kut ka election, nga sngew ba un sa wan biang u corona. Nga ong lada u wan ruh ym lei lei. Namar balei? Namar ba ngi ïa bieit. Sngewthuh. Da u wan ruh ym lei lei. Lada kam ktah ïa Bahdeng Dohtdong, Bahdeng Dohtdong mih re. Hynrei lada phi wan ktah ïa jaka jong Bahdeng Dohtdong, Bahdeng Dohtdong ruh ba kren beit kumne hi. Ïaleh pyrshah, mih leh pyrshah. Bad pynsngewthuh ino ino ruh pynsngewthuh. Tang ba shisien ba ktah ïa ka kam ba nga nga trei. Da dei hangno hangno ruh nga hap ban ïaleh. Dei na kata ka daw ba ym dei ba nga leit pynïada ïano ïano, hynrei ba phin ktah ïa ka pliang ja jong nga, nga hap ban ïaleh. Da dei hangno hangno ruh. Kata ka mut kaei kaba nga sngew. Te mynta pat de phi kiba peit bha ïa kane ka YouTube channel jong nga, to long barabor kiba jai jai, to long barabor kiba ïaishah, to long barabor kiba sian ha lade hi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh. La lip sa ka light kam meh shuh, hynrei hap thang sa dei sa da kane ka torchlight mo ban pyndep ïa kane ka kaei ka bynta kaba mynta ka miet. Te nga ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad to un don ryngkat lem bad ngi ha ka jingduwai, ha ka jingkyrpad jong ngi, ha ka jingïam ka jingud jong ngi sha U Blei Trai Kynrad ba un sngap, un sngew ïa ka jingkyrpad ka jingduwai jong ngi, namar ba ngi la shah banbeiñ, namar ba ngi la shah shukor ha la ki nongsynshar jong ngi na ka por sha ka por. Bad to ai ba u snem u ban wan, U Blei un dup sngap ïa ka jingduwai bad ka jingkyrpad ka jong nga naduh ka mynsiem ba ngin ïoh ïa ki briew katkum ka juk, ngin ïoh ïa ki nongsynshar katkum ka juk. Ym kato ka juk kaba la leit baroh, kaba la long thik kumba la tap matlah ïa ki khmat ki jong nga ki jong phi. Te dei na kata ka daw ka jingkylla bad kaei kaei baroh ka wan hi na ka bor jong U Blei U Kpa. Ym dei da ka jinglah jong ngi ki briew, hynrei da kaba ngi ïam ngi ud, ngi nam ïa U Blei Trai Kynrad, tang shi khyllipmat ruh u lah ban pynkylla. Kata ka dei ka jingngeit skhem kaei kaba nga naduh ka mynsiem jong nga nga ngeit skhem tang ha U Blei. Dei na kata ka daw don kiba dom, don kiba bitar, hynrei kam pher, ka por ka ïa kan sa batai kiei kiei baroh. Namar ïa kiei kiei kiba nga nga leh ngam shym la tip, ngam shym la pyrkhat. Hynrei da phi kylli nga lah ban pynshai. Hynrei kawei pa kawei ka video kaba nga ngan pynshai ïa phi ka shong eh ha ka jingsngewthuh ka jong phi hi. Ym dei ban ong beit kumba don mano ruh mano ba don da kata ka jingbishni bad ka jingsianti sniew, ka mut ban pynjot lane ban pynduh lane ban pynpra lane ban pynduh noh, ka mut kata ka dei ka mynsiem bymman. Ym dei ka mynsiem jong U Blei. Hynrei ka mynsiem jong U Blei ka long kaba ïaishah, ka long kaba lah ban shaniah, ka dei kata kaei kaei kaba don ha ka bor bad ka jingstad ka jong U Blei. Hynrei ngi kum ki briew ngim tip pat, ngim tip pat, ngim tip, ngim lah ban ïohi. Hynrei lada U Blei un don ryngkat bad nga ha kaei kaei ka jingleh ka jingkam ka jong nga, ngan ong ïa phi, kiei kiei baroh ki dei hi ki jinglah ki jong U Blei. Namar ba nga ïa lade ngam shym la sngewthuh hi ruh kat haduh mynta kaei kaba ïalam ïa nga ba pynlong kumne. Nga la ngoh hi ruh ïa lade bad ngam sngewthuh hi ruh ba ha ka por ban sdang bad ban jia ïa kine kiei kiei baroh, ngam shym la khwan myntoi, ngam shym la kwah burom, ngam shym la kwah kiei kiei. Haduh mynta pat kiei kiei kiba ki briew ki pynlehraiñ ïa nga, ka long da khongpong pat ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ka long da khongpong pat ïa kaei kaba nga peit ïa ki pat. Dei na kata ka daw kam don jingsngewpher. Nga sngewbiang hi ba nga long kumne. Namar lada nga trei kano kano ka kam ngam ju sngewthait re. Hynrei ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad la step na miet ngam ju klet. Te dei na kata ka daw ba kiei kiei baroh kiba U Blei hi u lah, U Blei hi u tip, nga hap ban shu pdiang. Namar nga kum u briew ngam lah ban ïohi ei. Nga shu hun beit. Ka long ka mon ka jong U Blei. Kam dei ka mon ka jong nga mo. Ka mon ka jong U Blei. Hynrei ngan hun ïa kita baroh, lada katno ki snem, katno ki bnai, katno ki rta, ngan hap ban shu hun. Namar ba kum u briew ngam lah ban ïohi ei. Marwei ngam lah ban ïohi ei, hynrei kine baroh khoit kin long beit tang ki jingduwai jong nga naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong nga ha U Blei. Bad ka jingshaniah kaba skhem jong nga ha U Blei. Bad la ïap la im ha U Blei. Tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet ba suk ka kmen.